Haga jinga kai Indian Premier League hapring ka Gujarat Titan Persha ka RCB aba paisha ka jinga kai ka RCB kala job ka tos bat kala ailat dia ka GT bantit nengkong abangi paisha ka palitit jong ka GT kirang tit jong ka kilala abanile kai bha haga bagi lala aban kamai hadu ars pa Sunrons bat hap tang lai wicket naki RP over bat haga ka palitit jong ka GT usudarshan ulala aban kamai hadu shis pa Rons nak benta ka GT Abangi pai pat syaka palitit jong ke RCB wala ka target pelabu daga GT kalak hambun Henry kirang tit jong ka ki klemdu jingkermen haga bagi lala aban penkot ya ka Rons pelabu daga GT ka RCB kalala aban kamai du ars pa Andrew Rons padhap sun wicket nagi kat pra pen sun over haga bagi lala aban pelim ya ka GT haga nagi jingle kai da sun wicket bad haga nagi jingle kai Virat Kohli ulala aban kamai pra pe Rons naga benta ka RCB Baleng bagan ke jing job ke RCB kalau kiu biang syakar dan ke baar hak mit ya kain point. Aga jing la kai Indian Football League ha pering ke Rajasthan United Persha ka Serini didikan. Aga ne ke jing la kai ka Serini didikan kalau khor ga nam job. Adin mugalala aban lem ya ka Rajasthan United da ar la Kawei. Aga jing la kai Indian Super League ha pering ke North East United Persha ka FC Goa. Aba pai syak ne ke jing la kai ka FC Goa kalau khor ga nam job. Adin mugalala aban lem ya ka North East United da ar la non. Aga jing la kai Serie A pering ke Napoli Persha ka Cremonense. Aga ne ke jing la kai ka Napoli kalau khor ga nam job. Adin mugalala aban lem suk ya ka Cremonense da saulanon. Bar haga ne ke jing la kai De Bruyne ula yo ban chap shigul nak benta ka Napoli. Aga jing la kai League 1 happening ka Bruges Persha ka Lens haba pai syang na ka jing la kai baro artli ki kenhun ki khai da mar lai gol adu bukut ka jing la kai bad ya ka gol pene khai ka Lens kala yo ban tap ashwa ban kut ka jing la kai kata ka menit ko kandai peu plus sau aga jing la kai Premier League happening ka Sunderland Persha ka Nottingham Forest aga na ka jing la kai ka Nottingham Forest kala khur nam job adin bukalala ban pelem ka Sunderland adu san lanot Aga jing la kai La Liga pring ka Real Betis Persha ka Real Madrid aba pai syang na jing la kai baro artli ki kenhun ki khai ta mar shigol adu bukot ka jing la kai bari ka shigol jong Real Madrid ya ban tap tang ha ka minit ka bakhat nyau leng ba Vinicius Junior bari ka gol pene khai jong Real Betis kala yo ban tap hashwa ban kod ka jing la kai kata ka minit ka khandai peu plus sau Aga jing la kai Argentinian Primera Division happening ka Estudiantes Persha ka Rosario Central aga ngi jing la kai ka kenhun le kai Di Maria ka Rosario Central kala khur ga nam job adin bagalala ban pelem ya ka Estudiantes da ar la Kawei bar haga ngi jing la kai Di Maria yo Kawei ka assist